Kumshi bynta ban ai Mynsiem ki rang bat ki Thei Ialehkai Sports Kiban Minkhmat ya ka Eastern West Khasi Hills District. Na liang joka Pyndengumiong District Sports Association PDSA haka khat khandai terik kalalengkon kila ai ya ka jingkitbok kitrwiang ya kini ki rang bat ki Thei Ialehkai haka 6 Meghalaya Games Wahïajer arpusan bala pynlong Wahïajer kaba hapoh ka West Jaiñtia Hills District. Haswa begini ki Samla kin mi no na mai rang na liang ka PDSA kira pynlong ya ka jingyalang balingkon hajan ka Skul St Thomas Pyndengumiong hakaba na liang kinong yalam kila ay ya ka jingkentu kan pham makini ki Samla kin yo ya ka jingjob bar ban wanra ru ya ka nam buram ya ka district bat ka than hi baro ka we napo ka Eastern West Khasi Hills District dan baro arspa arpun Ngut ki Samla ki Mynsiem bynta hakibun tili ki Jaiñtia Hills ba pher kata haka arm wrestling, athletics, badminton, basketball, cycling, football, karate, kho bat kiwe. Leadon lang haka ni kasngi na du presiden ka PDSA uba lambok nong rang, secretary ba resen nong set lembat kiwe ki dekot ka PDSA.